khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u nongñiah trok u la shah pynïap dusmon bad ka trok kit dewbilat kaba u la ñiah ka la shah rah bor noh ha uwei u runar ha ki bynta ka Nagaon District ka Assam ha ka 22 tarik Lber. Une u nongñiah trok u dei na Jowai, West Jaintia Hills, ïa uba la tip kyrteng kum u Nicholas Dkhar. Ki bor pulit hadien ba la ïoh jingtip na u trai jong ka trok, ki la lap dien noh ïa kane ka trok napoh Pop Deopani hajan Kaziranga National Park, Assam, bad kem noh ïa u briew uba don kti. U runar uba don kti ha kane ka kam bymman u dei uba tip kyrteng kum u Raju Nath na Pandu, Guwahati. U la leh ïa kane ka kam pyntriem da kaba pyndonkam da ka wheel wrench kaba don hapoh katei ka trok shuwa ba un rah bor noh ïa ka kali. U Raju u don ïa ka jingthmu ban rah ïa kane ka trok sha Jorhat na ka bynta ban die be-aiñ ïa ka mar sha katei ka jaka, la ong uwei u heh pulit. Kane ka trok kaba don ïa u registration number NL 01 AA 6213 ka dei kaba kit dewbilat na Meghalaya bad da ka jingthmu ban leit pynhap sha Suraksha Cement hapoh Samuguri kaba don ha Nagaon District ha ka step jong ka 22 tarik mynta u bnai. Hynrei u trai jong ka trok u Gurdip Singh u la lap ïa kane ka trok lyngba u GPS bad ïohi ba la jam palat ïa ka jaka kaba dei ban leit, ha kaba u la pyntip mardor noh sha ngi. Ngi la pynlong ka jingbeh thong bad lap dien ïa kane ka trok ha Deopani shuwa ban poi ha Bagori, la ong u heh pulit. U heh pulit u la ong ba ïa kane ka trok la rah noh shapoh thanat bad la kem noh ïa u Raju hadien ba u trai jong ka trok u la pynthikna ba um dei satia u nongñiah jong u. Ha ka jingtalasi ki pulit ki la lap dien ïa ka met ïap hapoh ka jaka ba la shna kyrpang jong ka trok. Hadien la pynkynriah noh ïa ka met ïap na ka bynta ban leh ïa ka postmortem. Une u heh pulit u la ong ruh ba u Raju Nath u dei u runar uba la paw bha. Kham hashwa u la shah kem la bun sien halor ka jingdon kti ha ki kam rah bor ïa ki trok, hynrei ka long kaba sngewngiuh kumno ba u ïoh lad ban rung hapoh katei ka trok. U la ïathuh ha ngi ba u don u briew uba la phah synran lem ïa u nongñiah jong ka trok na Shillong bad ba u la synran lang ïa u naduh Shillong, la ong u heh pulit. Mynta ngi dang pynlong ka jingthwet ïa utei u briew uba la phah synran ïa u Raju bad katei ka trok. Hynrei haduh mynta hi ym pat shym la lap dien ïa u bad ka mobile phone jong u ruh ka lip naduh katei ka sngi ba la jia katei ka jingjia, la ong shuh shuh u heh pulit.